ka jingkmen ba phu samrkhie, shi paralok ngin ïatylli. Kum ha kane ka por sngew. Hello. Hello. Ka picnic mynta shi ka long kaba best haduh katta namar ba ngi hap ban tam hi ïa ka dieng nangne na khlaw. To, okay, ngin sa tam dieng bar khat ne. Shem. Shem bor. Kem, war man. Ngi sa hap tam dieng. Hai. Okay. Jai. Tam jong ka dieng, tam jong ka dieng, Thias. Shem. Shem. Come on, khlieh bha jong ka dieng pha. Leh bha jong ka dieng. U birthday boy, shane birthday boy. Shane birthday boy. Come on, come on, come on. To, to, leh smat, leh smat, leh smat, leh smat. Sama ïa ba. Te khublei shibun ïa phi ba peit, ba peit ïa ka vlog ba jong ngi mynta sngi don hangne hapoh Syntu Ksiar bad kaei kaba pynlong ïa ngi don hangne Syntu Ksiar. Ka long kum shi bynta ba ngi khuid thaw kum ki nongap film ym ba ki baroh. Ngim lah ban wer baroh hynrei ki don ki la ki jong ki jong ki team bad la ki jong ki jong kiba sngewjan ngi sngew-ïeit ngi don shane kumba i Wanbet Shangpliang iba la organize ïa kane ka picnic mynta sngi ka dei ruh na ka team ba dei iba kum ki academy ki jong i bapher bapher bunsien i ju ong ïa ngi ba i pynïaid te ki longkmie ki samla ba mynta i kwah kyrpang ban ïalam ïa ki longkpa ba kane ka por pat te na ka liang jong ngi ruh ngi ïasnoh kti lang kum ma nga u Arman Disiar ba pynban ba hangne ngim lah ban leit te iwei pa iwei te nga ngeit skhem ba kane ka vlog mynta sngi nga sa interview iwei pa iwei ha kane ka vlog namar ba nga ai khublei ruh ïa i Wanbet Shangpliang iba la pynïaid beit ïa ruh ïa kane ka picnic mynta sngi. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, khublei beit ïa ka vlog mynta sngi. Let's go. Kumno phi long mynta sngi? Ha? Doh sniang. Doh sniang. Very good ta. Te ka game ka long beit ta, ni sa nor pir ba, starter ba. Te ka kyrpad ïa i cameraman jong ngi sngewbha wat ju leh cameraman than namar ka spok la dawa te. Ka kyrpad phin leh. Ot stong to phan se ïoh lang ma. Ki kam, ki kam ki dang bun ki. Ta, ta, ta. Ot ka doh shet ka ja. Ato phan nya nya tu ta mut kti ba sa ïa sop tu ma. Ta, ta. Mynta sa sa. Barit, kumno phi long? Ha? Ta. Enjoy bha, ot bha, sait bha. Bah Ricky, kumno phi long? Biang. Good, ta ta ri ta. Ta sa. Master, master to. Kumne peit ïa ka doh, peit, kumne peit ïa ka doh. Sir, peit nto, bret ïa kane. Ka lain ka ding la ka jong hi. Ba dei la ka lain ka um la ka jong hi. Oh my God. Ah, la wan, la wan, wan trok pynthut da. Wan trok pynthut da. Okay. Kumno phi long? Nga la thngan ta nga tang sure. Slem prat ka ja ban di. Namar ba la bakla lynti te. Bakla lynti sa kawei ruh slap em ta ka daw. Ta, ta, ta. Ta, thank you. Jong sa pyndeng, kumno phi long? Phi sngew kumno kane picnic mynta sngi? Nga ta itynnad phi long. Phi long jai. Ha? Nga itynnad phi long. Best. Phi long best. Best. Jai jai. Jai. Very good ta. Hei sa sino? Sa Mawlai. Sa Mawlai ta. Ïa kane shi khot ïa The Lord of the Ring. Okay, okay. Okay. Ma sa enjoy ba shoot ma. Phi ruh okay. Okay. Sa na enjoy, enjoy ba tip top. Namar kane ka sngi ka long kaba kyrpang, naba kyrpang mynta sngi. Ta. Shem, phi sngew kumno? Nga sngewkmen namar mynta ka dei ka sngi birthday jong u Skhem. Ngat i wan sha paralok kumne wan kai teng teng. Nga tharai u wan beit sha pliang u la long kumba tip lypa ïa birthday jong u Ïudai. U Skhem. Tip lypa namar ba i plan wan kai hynrei ka birthday ruh ka dei jong u Skhem. Okay, ta, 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 ta. Thank you. Mister. Yo. Wan beit sha pliang. I ba dei ruh i nonghikai sha ba pher pher ba mynta ruh ka dei na ka group jong i ba ngi wan hangne hapoh Syntu Ksiar ban wan. Kam dei ka group jong i, ka dei tang shi paralok. Oh, shi paralok. Shi paralok. Ba dei pat na ka team jong ki nongshad, ba long ha ka kyrteng jong ki nongshad, i wan ban poi sha Syntu Ksiar. Thank you. Okay. Picnic mynta sngi ka long picnic ba sngewtynnat kata, ba kaba kham sngewtynnat ka long ba i birthday jong i Skhem te, Skhem kaei phi don ban ong halor kane ka mynta sngi, ka picnic ba mynta sngi. Sngewtynnat ïa ba mynta kumne mo, ba ka dei ka birthday jong nga. Kita ban ïa na. Kumne hi, sa kawei shi paralok hi wan. Te mynta sngi khlem poi pyrkhat ngi poi hangne, bad ka long ruh khlem poi pyrkhat ba ka dei ruh ka hap ka sngi birthday jong i Skhem. Te shen phin sa i shibit ïa ka video ba ngin ot na mynta i Skhem, ngam tip ba i dap kano, sa thap kti shibit kano i dap. Te ngin sa peit, stay tuned. Ba, ba, ba. Kumno ba, i long? Nga sa nga shu long kumne eh. Sngewtynnat eh, mynta sngi ban ïoh wan sha kai sha Syntu Ksiar. Ban ïoh ban ïa shet, ïa tiew lang kumne, ban ïa ïoh ïa kynduh lang. Te kumba ju ïa long la kumne ba dang wan mo, ngi la sngewsih ïa shibun, ngi la ïa long ba la slap. Te ne la poi ka shet ngi la rang mo. Te ka best palat. Te tang kata. To khublei shibun ba. Te hangne ba mynta ngi don bad uwei u head cook na u head cook mynta sngi hangne hapoh Syntu Ksiar. Te kaei phi don ban ong halor kane picnic mynta sngi, para ban wan mynne ngi i ba ka slap bad mynta hapoh hangne ka rang. Te kaei. Ngi poi mas poi ngi ne la ïoh ka. Te mynne ngi pat la rang. Te ngi wan picnic sngi ka dei shi paralok lang mo. Ki don ki ong ki don ki paralok ki don ki parajor, te ngi skhem ba ngi wan ka jingtang nong ba sngewtynnat ma. Ngin enjoy lang baroh, don kiba ngi ithuh, don kiba ngi ithuh, don baroh ngi rong lang poi ba. Mynta ngi poi ba sha u um. Te kumno um phi sngew halor kane ka. Te ka dei kawei ka lad nga ïa kynduh shi ïing shi sem mo. Ba da por ta shi kynduh met kumba ha na. Khublei shibun um. Phi long. Ha? Tip top. Te ma ïa ba shi um, ma en shi tip ba ki paidbah ha Mawlai. Bah Pen. Bah Penshai. Te kino kino kiba dei paralok bad kiba dei fans ba i Bah Penshai, sngewbha comment ba i Bah Penshai mynta sngi ba la rok shisha ha bus. Khublei shibun Bah Penshai. Nang ïarok shibit ma. Okay. Thank you so much, ta. Thank you. Ba don u hero na hero. Te kaei phi sngew ban ong halor kane ka picnic mynta sngi hangne hapoh Syntu Ksiar. Kaei phi sngew ban ong. U hero jong ngi. Long ba ïa long lang kawei ba ïa wan lang me khui ka long ïa long lang kawei ba ïa sngewthuh long ba ïa sngewthuh lang ba ïa Nti lang ba ïa beit lang ba ïa trei tak lang me shet ïa tiew lang me. Ta, very good. Long lang ngi ba ithuh, ki don ngi ithuh tang long lang ba kawei me. Tang ta eh. Oh, thank you. Ïa phi shi khot kumno? Nga khot Bor. Bor. Kiba ithuh ïa u Bor, comment ïa u Bor hangne ma. Phi ba? Ïa nga u Michael Panglo. Okay, ta. Thank you.